Kanigare ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulidei Alvarin Kharwanlang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor man ta ka step. Menteri Rangba Duk Narendra Modi ula ong ba ka Operation Sindur kalawan ra ya ka jingslor bat shirham ka bathamai ban ya khon persha eki kampentriam jong ki lekno ha kelleng ka perthai. Ka Rising Northeast Investors Summit kalakring ya ki jingtarwa ban seng pisa ki basongdor palat ya ka saulak klur tengka ha ka thain shatai lamingi. Bat ka jing syakhain bian ya ka HNLC kala beteng menta sa sansnam hadian baka Unlawful Activities Prevention Act Tribunal kala pen scam ya ka rai bala shem dakat nat ki kam korbari ki hubor ki babnya. Menteri Rangba Duk Narendra Modi ula ong baka Operation Sindur kala wanra ya ka jingslor bat shirham ka bathamai ban ya khon persha eki kampentriam jong ki lekno hakaleng ka perthai. Haka jingkran cikipat nong song snong kari leng baka man kibat haka Akashwani henen ka siublay umodi ula ai ka jingero ya ka jingsenrang mensiam baki sipai kari kila pen I katba kidang thom shakmat banyale ikile no ka Pakistan haka Operation Sindur ula benrap ru baka jingla ki sipai ban thaus biak ban ther pen bthai tangi ki kitam bakile no kiri shashiliang uput kari kalong ka badai ban ai jingero. Menteri Rangba Duk kari ula kamban ru halor kumno balala ban le yakata da ka bapendan kami ki tiarthma ki belasna hi hapo la kari. Ula ai kublei ki engineer ba ki technician na ka benta ka jingjob jong kari. Ula ong ru bakari barok kawai menta ka yang tali persya ki kampentrim ki lekno bat kalakut jingmot ban rat deng khongi ki bakom kini ki kambamman. Ula benrap ba kani ka jingele persya ki lekno kalawan ra ya ka mensim I ri hakibriu. Umodi ulak dauru bala penlong ya ka tirangga yatra hakeleng kisor baki nong kendong jongkari. Kajingelang kinong bay tingka na kabentaban kentiyo iki kam khai bat sengkam la jonga kathain syatay lamingi bala tip kum ka Rising Northeast Investors Summit arhajar arpusan kala kring ya ki jingterwa ban seng pisa ki basyong dor palat ya ka saulak klur tengka. Kinong mikmat na palat prapau teli kiri nadu kari Japan hadu Europe bat hadu kiri jongka ASEAN kile sing benta hakani ka jingelang kani ka jingelang kalalong na kabenta ars ngi ha New Delhi bat kalakut no hakasngi sa jan balala habakran ka jingelang penkut menteri katnat penroy ya kathain syatay lamingi kata katnat dona Jyotiraditya M Scindia ulairo ya Menteri Rangba Duk Narendra Modi nabar omtang ba ula ithu ya kabor bakrao ka badon hakathain syatay lamingi hendrai ula pedang sebon ru ya ka Scindia ula ong bakathain syatay lamingi kalami kum ka pedang ka bakring ya ka jinga trailang kiri ka perthai ki badon ya ka ju ka jingthmu ne ka jingkwa ula benrap bakathain syatay lamingi kalong ka balakre ban long ka thain ka baklain bor hakalyang ka yo ka kot hari India. Habakan tho halor kani ka jingelang uni menteri ula ong ba kani kari ka sien ka baningkong bala penlong ka jingelang jong kinong bay tingka ka ba he kat kani ha ka ba kitrai karkhana ba pawnam jong kari kala pen benalang ban bay tingka hadu palat silak san pusan hajar klur tingka ban ngam jeliu bat wat ikilat kirenti sengkam sengjam ha ka thain chatay lamingi Menteri Rangba ka Meghalaya Konrad K Sangma ulalai banyashim bentah te ka jingelang bat ka Meghalaya kalayo ya ka jingbay tingka kumba 10,000 klur tingka habaro ka India kalatam ya ka Japan banwan ha ka kerdan ka basaw ha padang kiri ka perthai ha kalyang kayo ka kot CEO ka Niti Ayog BVR Subramaniam ulaong ba hakini ki arsnam sitang ni laisnam ki banwan ka India kala ban shim ya ka kerdan ka balai balabat da ka Germany menta Hanin kasingi habai keren bakilat pathai khubor hadir ka jingelang ka basipau jongka Governing Council ka Niti Ayog ha New Delhi CEO ka Niti Ayog ulaong bakayo ka kot jongka India menta kala poi syaka $1 trillion katkum ka jingken jongka IMF ulaong badai tangkari Amerika China bat Germany ki bakhamhe hakayo ka kot banya kari India menta ka IMF hakakai port jongka ka badang super mission kalaong ba ka India kan beteng ban long kari ka bayai kius tam hakalyang kayo ka kot hakaperthai katkum ka jingken jongka IMF ka GDP jongka India menta kadon hadu $1 trillion ka GDP jongka ri India kalalong $1 trillion hausnam arjar khatsan pat nadu katai kapor kayo ka kot hakari kalakiyo palat ya ka arsha Kani gadai ka Akashwani Shillong ka bawalam sapi ya ka hubor.
Naga station jong ka Akashwani Shillong ini peteng biang bat ki khubor ki badang sa. Kajing syakhen be'an ya ka HNLC kala peteng menta sa sansnam hadian baka Unlawful Activities Prevention Act Tribunal kala penskem ya ka rai bala shim dakatnat ki kam kor bari. Haka hukum bala penmi haka shipau tarik ubnai jemang menta usnam ka tribunal kala lap ikisaki satar ki babiang ban penskem ya ka jingkhen be'an ya ka kenhuan HNLC. Ka HNLC karang ya biteng ban le ki kam pentrium de ki tiaria le baki kam bian ki balong persya ya kari India laong u justice Somitra Saikia ubala penya ya ka tribunal haka hukum ka bakhat do. Ha Manipur da ki spa ngut ki riu pat ba kila lech ban thom shaka jaka sa ulat Haraj Bhavan Imphal hanin kano phai sngi namar ka jingle klem nyo kor ki sipai India ya ka kerteng jongka Manipur. Lapan long ya ka ni kajing persya hapo kalama jongka Coordinating Committee on Manipur Integrity COCOMI ban penrem jur ya ka kam jongki sipai ka Indian Army ki belakan tu ya ka wei ka kanhuan ki nong thok kot khubor ban tap no ya ka kentien Manipur na ka kerteng jongka bas ka batho Manipur State Transport. Layat huok baka ni kajing jah kala jah ka arpo tarik mentau benai jemang kat ba kini kinong thok kot kubor kidang let syakalat karong Shirui Lily Festival kabala long ha district Ukhrul. Hadian kani la don buon kajing persya ki bala mi na buon kilyang ha keleng ka district Imphal East bat hanin kasngi ki pai ba belian na keleng kanong ba Imphal kilian mi syakmat bandawa ya kajing pan map na ulat ka jela u Ajay Kumar Bhalla bat Thom Sharaj Bhavan. Ki buar pahara kantup ya ka Rapid Action Force haka jingile ban penpraya upai ba kila penbethai dakil air pensat khmat ba lethu baladon kumba sanut ki kanthai ki bala mensau haka ju kapur ka COCOMI kalayat hu ba katnat ki kam korbari kala khot jingelang ki banyak ren halor ka jingya kan at Manipur kendan hnyongut ki khot ki ban salai syakate ka jingelang ka ban long haka arphonyo tarik mentau benai ha New Delhi. Kajingya nanti ka kenhuan yale kai ka Meghalaya haka Swami Vivekananda Under 20 Men's National Football Championship arajar arpusan kalakut no ahnen kasngi hadian bakala syapen rem haka Mizoram da Saukul la North haka semi-final kabala longha Narayanpur Chhattisgarh. Ya ki Saukul jongka Mizoram la thep da u mesak si Lalrin Geta haka minit kaba arpupra bat nyopun riu Udantes ke Lal Riat Puya haka minit ka ba prapulai bad UF Van Lal Chan Chua ha haka extra time. Wala ka kanhuan kirang yale kai ka Meghalaya kala rem henrei kani ka kanhuan hapo ka jingalam uba Bobby L Nongbet kumu coach kala kham kiyo menta usnam habayanu jor bad usnam arajar arpusaw haka ba Kim Shimlala ban jam shakhmat naka group stage. Menta usnam kani ka kanhuan kala yale akai bha kala penliam ya ka Rajasthan ka Kerala ka Bihar haka group stage bat ya ka Karnataka haka quarter haka wei pat kalyang ka Mizoram kan sia kandu ya ka Delhi haka final jong kani ka Lampung yale akai ka Delhi kala penliam ya ka Sports Authority of India da Saukul la North haka wei pat ka semi final ka balalong hanin ka step. Da ka pensyai ba ka jinghu siar na lade ka dei ushabi ba kong santam banyada ne ki kam thok kam syukur ki runal lengba ka internet ki pulet jongka district West Jainta Hills kila penmi ya ka jing tha ka ba kentui ki brio ban long ki bahu siar ban laj na ki jing sha thok ki bakum kini katnat ki pulet kala penmi ya ka ni ka jing tha hadian bala don bun ki jing ujor na ki nong song snong ka juai shaphang ka jing sha pendan kam bakla ka WhatsApp jongki nadu ka khat pratarik menta ubnai jemang la don bun mut ki brio ki bala ujor baka WhatsApp account jongki kala sha pendan kam bakla hakiriu thok ri syukur ki bala pan pisan na ki bahi yang hasam bad ki parlok haka kerteng jongki tu ki badai shisha ki try jongka WhatsApp account bad kat tu ngila poisha ka bakut jongka khubor ka balawan chapi na ka Akashwani Shillong haka por prabeji ngine so bad ka Akashwani Delhi na ka benta ki khubor ki banwan na ka kani ka dai ka Akashwani Shillong.